Step Personal Security Officer Jong Hnlc National Liberation Council ubah story lungdo ula syakam hakipulit jong East Castle District SP jong East Castle District Rituraj Rabi ula pentikara yang ke jingkam jong ni UPSO jong Hnlc ula angon sa ai khabar khamadin degi khabar ke belaya clear tu about story ulawan na Bangladesh ula syakam nakaying jong ukum dan apa maulun rai klichnong hapo ka jingthot jong kipulit jong East Castle District kadi ka jingthot jong kipulit igi dekat jong Hnlc kalong hadien wala saprang hakilat patai khabar ba kamjur ke social media ya ka jing ha ka Hnlc yu chi dawa pisa hakeleng ha ka ba ka jing dawa pisa kalong arfolak sheneng aban ka do hande bo ba story jing do di we ni git khar kiblawan shaka jalla hakini ki snam baladap na kapta ka jingkan yesuk ba sarkar hari ka jingkan yesuk kalau ko no ba ka Hnlc kalau wengno aru na ka jingkan yesuk